Hadian ba kijing ya tainya ha ki social media kilas nang shangshit ba ha kabayan dai bat ka article laispa new way bat ha kaba yedai bat kani ka article pisngau kumno ya kani kijing ong uba pats kam marbo langba ka post jung u ha po Facebook ha kaba ong ba ka KSU kabu ya kijing dawa jongka ya ka article laispa new way na ka sarkar meklia hakapor bekhi ya kaksan ringiu movement hakisnam ar hajar way uba bas kamarbo ulangru ba ka KSU kaya dawa ya kaju kajing dawa hadu menta handrai kabalango kalong ba kidon pat kibalong kidukot batre shirham kasang menchwa handrai menta pat kirwai kisiau ban maham ya kipat ba Shapang ka article laispa nyawai. Wad hadian bakishim yaka jingkershan jong ka party. Bandengkong bandawa yaka article. Hakani ke election MP balada. Ong uba bas kem marba. Sakat no kinya lambaklah ya upany ba. Pisngau kumno pany ba. Ha kabyadai bat kani kapus uba bas kem marba. Hapo Facebook jong u. So saya komen yaka kabapidan ban ong. Ha kabyadai bat kani.